U Bah Phurli Suting, 52 snem ka rta, na ka shnong Umtasor, Mawdkhar, Ri Bhoi, bad uba la shah kem ha ki pulit ka Ri Bhoi halor ka jingsuba bad u la don kti ha kaban pynïap ïa u Bah Amizon Muruk, bad kaba la jia ha ka 23 tarik mynta u bnai, la ong ba u la khlad noh na sla pyrthei, kata na ki daw ba u don ha ka jingshitom ha ka met jong u. Ka kyrwoh na u Jagpal Singh, Superintendent of Police ka Ri Bhoi, la ong ba u Bah Phurli Suting uba dei u koidi bad uba dang don hapdeng ka jingshah tohkit ha ki pulit, kata katkum ka jingai jingbit da ka ïingbishar District and Session Judge Nongpoh, kaba la ai jingbit haduh lai sngi ïa ki pulit ba kin tohkit ïa u Bah Phurli Suting halor ka jingshah kynnoh don kti pynïap ïa u rangbah ha Umtasor, Mawdkhar. Ha kitei ki lai sngi ba ka ïingbishar ka la ai jingbit ban tohkit ïa u Bah Phurli Suting, la ong ba ha ka 25 tarik utei u rangbah u la don ïa ki dak shin ba u don jingshitom da kaba pynpaw ïa ki jingleh dom bad uba don ruh ïa ki dak ki shin ba u don hapdeng ka jingduna ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Ki pulit haba ki la lap ba utei u rangbah u don hapdeng ka jingshitom, ki la rah noh sha Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban phah sumar ïa u. Hynrei ha Nongpoh pat la rah noh ïa u sha ka jaka sumar ha Mimhan, Shillong, hynrei la ong ba u la khlad noh shuwa ban poi sha ka jaka sumar. Haba utei u rangbah u la khlad noh, la rah noh ïa ka met sha Civil Hospital Shillong ban leh ïa ka postmortem ha ryngkat ka jingdon jong ki nongsakhi, u Magistrate ka nongbah Shillong bad ruh ban tan da ka video kum ka sakhi. La register mukotduma ruh katkum ka Umñam Police Station, UD case number 14/224, ha ka 26 tarik u Jymmang.